Pastor, kaba i Pastor i nang wan ha kane ka jaka, to ngin ai ka jingthap kti ban pdiang ka ktien jong U Blei na ka i Pastor. Ngi kwah ha kane ka por mynta to ngin long laitluid ïa lade ha kane ka por mynta, ngi ngeit ba U Blei u don ei ei ban leh kam bah mo, kam bah ngi ju ïohi barabor na kawei ka por sha kawei ka por, da ka jingduwai lyngba ka um ka umphniang, da ka jingduwai ka jong i Pastor ba U Blei u la pynsleh ha i, ka don ki kam bah kiba bun U Blei u leh kam bah. Te ngeit ba kane ka por ruh ka dei ka por jong ki kam bah. Amen. Amen. Ka don ngut kiba ngeit ïa kata, kane ka dei ka por ki kam bah. Haleluya. Te ngi ngeit kane ka por mynta phin ap khmih da ka jingkyrmen ba phin ïoh pdiang ei ei. Te ngi aiti noh ha i Pastor kane ka por. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei kane ka por ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka lad ka kabu ïa ngi. Amen. Haleluya. Katno ngut kiba la thngan? Katno ngut kiba la thngan? Haleluya. Oh, ngi la ïa dih ki syrwa, ngi la ïa bam ïa ki sup, mynta nga kwah ngin bam noh ïa ka ja. Haleluya. Blei un kyrkhu kane ka por mynta. Ngi la ïoh ban ïa mane ïa U Blei. Ngi la ïoh ban ïa duwai. Bad ha kane ka por kaba mynta ki khun ka jong U Blei, nga kwah to ngin pyntylli ka dohnud. Yes, Lord. Nga tip U Blei u don ban leh ei ei ha kane ka por. Bad nga kwah ban ong ïa phi baroh khoit, na pdeng jong phi ready ka dohnud, ong Trai, nga don ha kane ka jaka. To pynbud ïa kane, pynbud ïa nga ha kane ka por, ong Jisu, nga don ha kane ka jaka. Nga thrang ïa me Jisu. Nga sliang ïa me Jisu. Nga la tyngkai ïa ka por kaba kordor jong nga. Bad ba nga wan ha kane ka jaka, nga kwah ba ngan ïashem markhmat bad me ha kane ka janmiet. Pyndap ïa ka jingthngan jong nga Jisu. Pyndap ïa ka jingthrang jong nga Jisu. Pynkhiah ruh ïa ka mynsiem jong nga. Pynkhiah ruh ïa ka jingpang ha ka met jong nga. Da ka jingngeit ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Haleluya. Ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por mynta, ngan kren ïa phi shaphang ka jingpynslieh. Ngi la pynbeit khnang ïa kane ka jingïaseng. Na bynta jongno re jongno. Bad naduh mynnin mynsngi ngi don hangtai ha ïing mane, ngi don ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Shibun ki la ïoh mad jingkyrkhu. Mynne mynmiet shibun ki la ïoh mad jingkyrkhu. Bad mynne ka jingïaseng nyngkong kaba phi la ïohi ki khmat, shibun ki la ïoh mad jingkyrkhu. Bad nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, baroh phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Haleluya. Phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Mynta ka sngi ngi pynbeit ïa kane ka jingïaseng bad ngi ai kyrteng ïa ka Holy Spirit Conference, kaba mut ka jingïalum, ka jingïaseng, ka jingïatei ïasyllok shaphang U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi, ngi donkam ïa ka bor U Mynsiem jong U Blei. Nga shakri, nga ai ka jingshakri kiba bun ki briew, ki briew ki jong, Pastor, nga la shakri Blei, nga la shakri ba nga la duwai, hynrei ngam lah. Tang katto katne nga ur, nga hap noh ma Blei. Ym don jingpynshlur. Phi don jingpynshlur, ym shuh ma phi ba jop, ka jingpynshlur ka jop. Haleluya. Haleluya. Da phi don ka jingpynshlur, ka jingpynshlur kan hikai ïa ka jingim ka jong phi. Ngam long ei ei. Bun sien ha kaba nga shim ïa u microphone, nga ïohi ïa la ka jong ka jingim. Ngam long ei ei Trai, I'm nothing. Ngam long ei ei Trai. Bad kumne kumba nga long ka dei tang ka jingaiei ka jong U Trai. Haleluya. Te ka daw nga sngewnguh ba ïa U Trai. Bad ba nga ïohi ïa phi, katne kaba ngi don ha kane ka jaka, ka kmen ka mynsiem jong nga. Bad ba U Blei lei katno u kmen ba kane ka sngi shibun ki ïoh lait im ki mynsiem. Haleluya. Kren shaphang ka jingpynshlur. Ka jingpynshlur ka long ka bor ïa u bangeit. Ka jingpynshlur ka long kaba donkam. Bad kumba nga ju ong ïa phi, kane ka kyntien jingpynshlur ka dang kham wan kham shiphang bad ju ïa pyndonkam shaphang kane ka jingpynshlur. Kham mynshuwa ki ju pyndonkam ïa ka ktien pynkup bor. Hynrei ngan kren mynta, ngan buh da ka ktien kaba kham high, kaba kham hajrong, kata ka long jingpynshlur, the anointing of the Holy Spirit. Haleluya. Ka jingpynshlur. Ong ba nga ka jingpynshlur. Ka jingpynshlur. Ngan pyni ïa phi ïa ki lai tylli ïa ka rukom jingpynshlur. Ba bun bha ki briew kiba ju wan sha ngi bad ki ju ong, Pastor, duwai lem, buh kti lem na bynta jong nga ba ngan ïoh jingpynshlur. Nga kylli ïa ki, phi kwah jingpynshlur kaba kumno? Ki ong, ngim tip. Shu duwai shi, Pastor. Shu duwai, nga kwah jingpynshlur. Nga i bang, nga i skuiñ ïa kiwei kiba don jingpynshlur. Nga kylli, phi kwah jingpynshlur kaba kumno? Ïa u te nga ong ïa phi kumta, ïa u te ban ba phi hangne ba, ong, nga ruh ngam tip. Ki don kum kino kita ki jait jingpynshlur. Phi hap ban tip, kata ka long ka Baibl ka hikai ïa ngi ïa kine ki lai tylli ki jait jingpynshlur ba ma nga ma phi ngi donkam ban sngewthuh bad ban ithuh ïa kane. Haleluya. Haleluya. Ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ki ju ud bad ki ju ïam bad ki ju shah jynit ruh, ki leit ruh sha ki briew jong U Blei ban ïoh jingduwai, ban ïoh jingpynshlur. Hynrei lada phim tip ïa ka lynti, oh, ka shu jrem ei ba ïa jong U Blei. Hynrei lada phi tip ïa ki lynti, nga ong ïa phi, oh, suk ban ïoh ïa ka jingpynshlur. Haleluya. Haleluya. Shisha ki longkmie, ki longkpa, ki samla, khamtam ha kine ki sngi ka jong ngi, nga sngewkmen eh. Ki samla ki mih shakhmat ban shakri U Trai. Haleluya. Amen. Kiwei ki ju ong da ka ktien, ki samla ka dei ka lawei jong ka balang, lawei jong ka ri, ka jaitbynriew. Hynrei nga ngam ngeit ïa kata. Nga marwei nga ngeit ki samla ka dei ka mynta bad ka lashai. Haleluya. Lada ki samla ki khlaiñ, ka im ka mynta. Haleluya. Bad lada ki samla kim khlaiñ, kumno ngin expect ïa kata ka lawei ka jong ngi? Dei mynta. Haleluya. Ong mynta. Ong Jisu, nga don ha kane ka jaka. Nga donkam ïa ka bor jingpynshlur jong me. Haleluya, ki khun ka jong U Blei. Lai tylli ki jingpynshlur. Nga khlem slem mynta ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Namar kumba nga la ong ïa phi, mynta ka janmiet ngan duwai ïa ka jingpynshlur. Bad ngan duwai ïa kiba pang, kiba shitom, kiba don ha kane ka jingïaseng, kiba pli ki la mih naduh mynne dang step eh. Naduh dang step, na jngai ba kiba don ha kane ka jingïaseng bad ki kwah ban ïoh jingduwai. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ha kane ka por shah shkor ïa kane ka ktien jong U Blei, ka jingpynshlur. Don lai jait ki rukom jingpynshlur ba phi donkam ban tip ïa kata. Bad ngan sa kylli ïa phi shibit, lada ngan duwai phi kwah ïa ka jingpynshlur kaba kumno? Wat mut ba lada nga ong kumta, ka jingpynshlur kaba kham tad, kaba kham pdeng, kaba kham hajrong, em tang kawei, tangba kaei ka jingpynshlur phi kwah? Ka jingpynshlur. Nga da kylli ong phi, ngan ym slem. Lai tylli ki jingpynshlur ba phi donkam ban tip, ko ki khun ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 8. Nga kwah ba ngan pule, ka dei ka ktien ka jong U Trai. Shuwa kaba ngan leit ban pyni ïa phi ïa kine ki lai tylli ki rukom jingpynshlur ba ki bangeit ki donkam ban tip ïa kane, bad ba iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ha kane ka janmiet kaba mynta, phin tip ïa kane ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong: Hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Phin long ki nongphla ïa nga, ong ba nga, ha Jerusalem, ha Judia, bad ha Samaria, bad haduh ba kut ka pyrthei. Oh, haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ynda la wan U Mynsiem Bakhuid, phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judia, ha Samaria, bad haduh ba kut ka pyrthei. Haleluya. Kane ka jia ha ka sngi kha jong ka balang, ha ka kamra kaba haneng, kaba U Jisu u la ong, bad ïa kane la ïathuh lypa la slem ba naduh kham mynshuwa da kine ki prophet jong ka Old Testament, ba ha kine ki sngi kiba khadduh yn sa theh buk ïa U Mynsiem halor ka doh baroh. Bad ba ki longkmie kin phohsniew ïa ki jingphohsniew, ki samla ruh kin ïathuh lypa. Haleluya. Nga kwah ba ki samla kin ïathuh lypa. Peit shane, Ba bun bha misunderstanding shaphang ka jingïathuhlypa. Ka jingïathuhlypa kam da mut eh ba phi predict ïa kaei kaban sa jia lashai lashisngi, lashai snem. Ka jingïathuhlypa ka kren ïa kaba mynta, kumba leh U Mynsiem Bakhuid mynne ha ka jingïaseng kaba nyngkong. Haleluya. Katu ka dei ka jingïathuhlypa. Phi lah ban ïathuhlypa mynta, kata ka dei ka jingïathuhlypa. Katkum ka meaning ka ktien Greek shaphang ka jingïathuhlypa. Bad ngan kwah ban ong phi, ki longkmie, oh, ki longkmie kin phohsniew ïa ki jingphohsniew ba kynja mynsiem. Nga ïohi teng teng ki longkmie ki bym pat shem ïa U Trai, ki bym pat kylla kaba mut, ki phohsniew da kawei ka jingphohsniew. Kumno kine ki khun ngan phah skul, oh, la phah uwei sha Vellore, ngan phah noh sha Khamshatai. Oh, la phah uwei sha Delhi, ngan phah noh sha kawei ka ri. Nga i kumba ki ïa phohsniew kylla kumno ban pynstad ïa ki khun kumta, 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 ba kin ïoh kam, ba kin ïoh jam, ba kin kmen, ba kin suk, ba kin da dep mynta dep ka pule puthi la ïoh kam jam, ba kin ïathoh pynlong ki jingkhawai kaba heh bha. Nga ïohi ba ki phohsniew ïa kita. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, nga bad phi ki khun jong phi, to ngin phohsniew ïa ki khun jong ngi ba kin shakri ïa U Trai. Haleluya. Ba kin pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, peit ngan ong ïa phi, ha katu ka sngi ba wan U Mynsiem Bakhuid ha ka kamra kaba haneng. Amen. Ka kamra kaba haneng. Ngan pyni phi na ka ktien jong U Trai ïa ki lai tylli ki jingpynshlur. Kaba nyngkong ka jingpynshlur kaba phi donkam ban sngewthuh ïa kane, bad ïa kane ngan sa duwai ïa phi la shibit. Kaba nyngkong ka jingpynshlur ka dei kaba nga ai kyrteng hangne ka long global anointing. Global anointing kaba mut ka jingpynshlur ïa phi ban ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei. Haleluya. Oh, baroh kwah jingpynshlur ban ïalap ban long ki nongrwai nongphut nongtem, dei ne em? Oh, baroh ngi kwah. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, ka jingpynshlur kaba nyngkong, phi donkam ban buh ha ka jingmut. Oh, ka jingpynshlur kaba kum katu, phi donkam ïa ka jingpynshlur kaba kumno? Ka jingpynshlur kaba nyngkong ba phi donkam ban sngewthuh mynta ka long global anointing. Lane kaba nga ai kyrteng hangne global influence. Namar ïa u bangeit donkam ban influence ïa ngi da U Mynsiem jong U Blei. Phi tip u briew u don beit ki bor synshar. Lada U Mynsiem jong U Blei um don, synshar beit u Soitan ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, ïa ka jinglong ki jing. Ba lada U Mynsiem Bakhuid u don ha uta u briew, la control lane la influence ïa uta u briew da U Mynsiem Bakhuid. Te mynta hangne nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ka jingpynshlur kaba nyngkong kaba ngi donkam ban sngewthuh ka long ba global influence, kaba ban pynlah ïa phi ban ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei. Haleluya. Kane ka long kaba phi donkam ban sngewthuh ki khun jong U Blei. La ka dei ïa phi ban rwai, ka long ba ka pyrthei kan ithuh ïa phi. Amen. Wat nym kwah jubor lada U Blei um ai ïa phi kata ka global anointing. Ka don jingbha lada phi khlem sngewthuh ïa kane. Haleluya. Ki khun jong U Blei, ba lada U Blei u pynshlur ïa phi ba phi long ki nongrwai, ki nongput, ki nongtem, ki nongduwai, nangta ki nongïalap shaduh kaba kut ka pyrthei. Ong Trai, nga don ha kane ka jaka, nga kwah ban long ki nongïalap kiba khraw jong ka pyrthei. Haleluya. Kumba long u Billy Graham, kumba long u Reinhard Bonnke, kumba long kiwei kiwei ki riewkhraw ki jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Bad mynta te ym da donkam shuh kumta. Lada phi la don ïa kane ka global influence ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phi lah na kane ka jaka mynta ban ïalap ïa ka gospel sha kiba kut ka pyrthei. Haleluya. Phone uwei u briew ïa nga na China. Nga ïalap gospel hangne, nga ïalap ktien Khasi. Nga ju ong kat kiba sngewthuh ïa ka ktien Khasi, ai kin ïoh jingpynim. Phone uwei u briew na China, u ong, I'm so blessed, brother. Nga la long jingkyrkhu ïa ka jinghikai jong phi. Nga ong, kumno phi sngewthuh? U Mynsiem u batai. Haleluya. Da ma nga ruh, nga ngam dei, ngam nang re ban sngewthuh ktien Hindi dkhar, ktien kiwei ki jait Mari, kiwei ktien ki da ïaroh, ki da kren ïa ka ktien jong U Blei, hynrei lada nga sngap ïa ki, U Mynsiem u batai beit ba u kren kumta. Amen. Wan uta u briew, u Mynsiem jong U Blei u hikai ïa nga bad nga la ïoh jingkyrkhu shibun. Kata ka long global anointing lane global influence ba la influence ïa phi da u Mynsiem Bakhuid ba phi lah mynta ban long jingkyrkhu sha kiwei, ong sha kiwei. Ba ïeit jong U Blei ngi kwah ban ong phi, ngi donkam eh ïa kane ban long jingkyrkhu ïa kiwei. To ngin ym long narrow, ngin ym long khapnap ha ka jingim jong ngi. Ba bun bha ngi long khapnap bha ban ïalap ïa ka gospel. Kwah tip tang ïa lade, nga ong phi ngin ym long kumta. Ai lem sha kita kiba donkam ïa U Trai. Nga la ong ïa phi mynmiet. U Paul ryngkat ka team jong u ki mut ban leit ban ïalap ïa ka gospel tang ha Asia. Hangto Asia Minor kaba don shibun ki balang, kine ki seven churches hangtai, kiba don hangtai ha ki kitab Jingpynpaw em, ki don hapoh Asia Minor kito baroh khoit. Kita ki balang, u Paul u leit na kawei ka balang sha kawei ka balang ban leit ban hikai, ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Kumta kum ha kata ka miet, kum lashai ki mut ban leit ha kawei na ki balang ha Asia Minor. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, katba kata ka miet ki nang ïathiah ba lashai ki dei ban leit, u Mynsiem jong U Blei um shah ïa u Paul ba un focus tang hapoh Asia Minor. Haleluya. Wan mynmiet u angel U Trai Mynsiem Bakhuid. Wan uta u briew na sha shiliang, na Makedonia, na sha shiliang jong ka duriaw Mediterranean Sea nangtai. Wan uta u briew ha ka jingphohsniew katba u Paul u dang ïohthiah, u dang pynleit jingmut ba lashai nga sa leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ine i area, ha kine ki jaka, ha kine ki thaiñ jong ngi. Hynrei u Mynsiem jong U Blei ha kata ka miet u wan uta u briew nangta na Makedonia, u wan paw ha u Paul. U ong, ale lane mano uban sngewsynei lem ïa ngi? Ale wan ïarap lem ïa ngi shane, sha shiliang, sha Makedonia. Tang kata ïa u riewmynsiem mynsiem la biang bad u la sngewthuh ba U Blei u kwah ban pynpoi gospel sha kata ka jaka jong ki Jentil. Haleluya. Haleluya. Bad lashai mynstep u khie joit na ka jingthiah, u ong ïa kata ka tim baroh khoit, U Blei um shah ïa nga ban ïalap gospel tang ha ine i area. U kwah ba ngin leit shaduh sha shiliang Makedonia. Kata ka dei global influence da u Mynsiem Bakhuid. Lane global anointing kaba la pynsleh ïa u Paul ban long jingkyrkhu sha kiwei pat ki jaitbynriew. Haleluya. Haleluya. Bad la tip ïa u Paul, uta u apostol jong ki Jentil. Haleluya. Ngi sa ïoh ïa ki balang Ephesos, Philippi, Thessaloni, Kolosai, kumta. Dei u Paul uba trei shitom, uba rung ha kine ki jaka ki bym pat long Khristan. Haleluya. Amen. Namar balei? U don ïa kane ka global anointing lane global influence na u Mynsiem Bakhuid kaba u ban ïalap ïa ka gospel sha kiwei pat ki jaitbynriew. Hato phim kwah ïa kata? Phim kwah ïa kata ba phin long jingkyrkhu ïa kiwei? Haleluya. Ong, ngi kwah ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. La, ri kiba bun ba dei ong, tang ïa lade ruh. Shano phi ngi ba bieit ba them? Ni, ngi kiba bieit kiba them de. Tang ïa lade ruh. Ngo, nga kwah ban ong ïa phi, leh da ka jingngeit, da ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid, phin long jingkyrkhu ïa kiwei. Amen. Da phim nang ban ïalap, da phim nang ban leh beit, shu ïathuh ïa ka jingbha jong U Trai ba la leh ïa ka jingim ka jong phi la biang. Amen. Global anointing. Phi donkam ban sngewthuh ïa kane. Katno ngut na pdeng jong phi la ka dei ki samla, ki longkmie, ki longkpa. Focus ma phi ki samla kynthei bad shynrang. Ba phi kwah ban long global anointing, ong pastor. Nga la sngewthuh mynta nga kwah global anointing. Buh kti ïa nga ba ngan long jingkyrkhu sha ka pyrthei, sha kane ka dong, kane ka thaiñ, ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Ngam hun tang ïa dpei. Haleluya. Ngin ym long miaw. Phi tip ïa ka jinglong ka miaw? Mano ba la long miaw? Sorry, sorry, map ïa nga. Mano ba la tip ïa ka jinglong jong ka miaw? Map ïa nga ma. Balei ym shna miaw ïa ngi, shna briew? Hynrei nga kwah ban ong, mano ba la tip ïa ka jinglong jong ka miaw? Ki nongwad bniah. Ngam dei ba nga leit pule science, tang ba nga tip ïa kane. Ki nongwad bniah ki study ïa ka jinglong jong ka miaw. Ka miaw kam ju tip palat ïa ka katno, ki ong 500 kilometer. Oh, sorry, sorry, sorry. 500 meter. Ka mut tang 1 kilometer ruh kam kot te. Sngewthuh. Sngewthuh ne em? Ka miw em. Ta ka daw phi da, ym donkam re ma long miw, aiñ, wan bam ja noh, ym donkam re. Namar balei lada kam don ha dpei ma kane ruh, da phi la shim pliang ma phi khrok, katu ka la wan. Phi ju lap ne em ïa kata? Namar balei, i don beit i area, itu i jan jan kitu hi. Tang la khrok, ym donkam re la pdung. Im da tip re kham bun. La ong ba ïa ka miw da phi rah tang 2 kilometer na ïing sah. Phi pyllait ïa ka miw, ka miw ka kylla long noh, ka kylla long noh te ki mrad kin shah khlaw. Kam tip shuh ban wan phai ha ïing. Namar balei, kam ju mlien ban leit sha jngai. Nga kwah ban ong phi ngin ym long miw. Amen. To ngin don jingtip shibun shaphang ka ktien ka jong U Trai. Amen. Ngin peit ïa ka standard jong kawei ka jingshakri Blei. Teng teng ngi sngewhun beit ha dpei. Ngi khlem ïohi ïa ka standard jong kawei. Kawei ki la kiew. Kumba nga la ong ïa phi mynne mynstep. Kawei ki la ïoh ki la pan ïa kata ka double anointing. Hynrei ba bun pat de ha ba bun pat de ki briew. Wat tang ïa kata ka jingpynsleh kaba tang shi wat ruh ki khlem pat ïoh. Kiwei mynta ki la sdang ban apply beit ïa kata ka double anointing. Hallelujah. Hallelujah. Sngewphylla ban ong ba la slem ki la long Khristan. Tang kawei ka jingpynsleh ruh ym pat tip ka jingpynsleh kaba kumno. Ong iwei i longkmie, mar ba kut healing conference i wan mih, i don lang hangne tang bym sngew ei. I wan iwei i longkmie i wan ha jaka jingduwai jong ngi la kut healing conference i ong ba, Pastor, ha kane ka jingïaseng nga ïohsngew beit jingpynsleh, jingpynsleh, phi duwai ba phi kren jingpynsleh, nga kwah ïoh jingshai, jingpynsleh ka mut kumno? Te long ha kata ka rukom ngin khlem pat sngewthuh te ka jingpynsleh. Jingpynsleh ka mut empower, ban ai bor, ban pynkup bor ïa u briew ba lah ban ïalap ïa ka gospel, ba lah ban rwai ban put ban tam, ba lah ban leh shibun na bynta U Trai, uta u dei u briew ba la pynsleh. Hallelujah. Bad ngan pyni mynta sa kawei ka jingpynsleh kaba ar kaba nga ai kyrteng hangne ka long ba church anointing lane ka jingpynsleh ha ka balang. Ong ba nga ka jingpynsleh ha ka balang lane church influence. Nga kren ïa ka influence jong u Mynsiem jong U Blei. Amen. Phi ithuh beit ïa u briew ba la influence u Mynsiem Bakhuid, ba la synshar u Mynsiem Bakhuid ïa u briew, phi ithuh beit. La u ïaid u ïeng ma kane ruh u kren beit ha ki mynsiem, ha ki thylliej. Amen. Teng teng ha khmat ka pyrthei shisha i bieit shisha, tu briew u leh ïa u bap shi bap bang tu. Ñiah kali ruh shu pap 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 pap. Kiba bun ki ong tu briew tu la abnormal, la long kumta. Hynrei phi utu u briew dei uba don ha kata ka influence jong u Mynsiem jong U Blei. Amen. Oh, uwei u rangbah kham mynshuwa ba nga dang sdang ban shakri U Trai. Uta u rangbah ba ju leit jingleit teng teng utu u leit stad kali u ai nga ta kawei ka sngi. Ba, sumar te pynïaid pynthei um ngi leit jingleit. Te nga ong ngam pat nang ñiah kali ka dei ka por. Te nga ong ngam to sei ka kali te u sei. Phi u sei na ka sem buh kali u shim ngi u. Mar syn pli jaka u rung pok. Thep u shabi tu. Ka i. Ïa tu. Hynrei u dei u briew ba duwai. Khlem lah ban leh ei ei lymda duwai shuwa. Ngam sngewthuh. Teng teng ki briew ki bym pat don ha kane ka influence jong u Mynsiem jong U Blei em. Ni da leh bieit eh. Ni dukan sha ruh. Ni jaka paidbah ruh. Tu ti dang tat. Te ka da duwai. Ha kawei ka por ngi leit duwai dang shen dang shen ba ki shong khrui ruh ani i standard ba da peit ki briew. Lei ba don na kor ba i standard ba ki shong ki ïathuh khana sutnat nga ruh nga leit jingshisha hangta. Shibit ki ong ei, mano ban duwai? Mano ban duwai? Ei ki la jer. Sngap shiphang te ei duwai phi ei. Wira ei duwai ma phi ei. Wira ei duwai ma phi. Lap dait thah ka sha ki ong shibit. Ki ong para ma ki nga ïohsngew lap dait thah ka sha shibit. Te shibit te wi ong to ngin duwai. Sei jan ïa mar. Ïohsngew tang amen. Khlem ïohsngew. Phi i ba i jong lei wat ban duwai ruh teng teng dang lehraiñ te ngi expect ban ïoh te ka double anointing ka dang jngai ba. Hallelujah. Hallelujah. Mynta nga kwah ban pyni ïa phi ïa kata ka church anointing ka mut ka jingpynsleh ïa phi ha ka balang. Hallelujah. Hallelujah. Ïa kane ki bun bha ban care ki briew, phi tip. Nga kren beit jingshisha. Da pynsleh ïa phi tang hapoh balang em, na sngew ym shym long comfort bha. Ni balang ruh. Balang la jong ni, da ïalam jingrwai, da ïalam jingrwai, da leit jingïaseng ruh teng teng na sei bad ka bad mobile te. Ai nga. Mar balei kheiñ ba ka balang te. Ngan ong ïa phi, da phi don jingpynsleh ma phi uwei u samla ne ka samla ne ka longkmie ba don jingpynsleh ïa phi ïa ka balang, da leit jingïaseng ma phi ka pluh ka jingïaseng. Da phim leit ma phi ka kynjah ka jingïaseng. Shen rung ma phi ïa ïing mane shu kaba ka sait ur ka ïing mane baroh kawei. Haleluya. Namar balei? Phi don jingpynsleh ban shakri U Blei ha ka balang jong phi. Ong Trai Jisu, nga don hangne, pynsleh ïa nga. Haleluya. Ka jingpynsleh ha ka balang ban ïashim bynta. Teng teng ki briew ki kwah paw bha, nga te nga kren bha ïa kane. Ka Baibl ka ong ba sdang na Jerusalem, nga mynne nga la sdang na ka bakut ka pyrthei. Na Jerusalem. Amen. Church influence te. Ka mut phi u samla lane ka longkmie ka longpa ba la ïoh jingpynsleh em, o phi long jingkyrkhu bha ïa ka balang kaba phi don. Amen. Ha ka jingïalam jingrwai, ha ka put ka tem, ha kaba phi kren ïa ka ktien jong U Blei, kiwei ki ïoh jingkyrkhu, ki ïoh mat jingkyrkhu ba ki tei bha ha kaba ka jingmynsiem, ka daw phi don jingpynsleh. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka sngi ba ong, Trai shisha nga donkam ba ngan ïoh jingpynsleh ha ka balang. La nga peit utai uwei u longkmie ruh i tlot ngai ngai ka rukom duwai. Peit te ki rangbah ruh i tlot ngai ngai. Peit te ki para samla ruh ani ki ïa shong kyrngoh ha ïing mane. La dei ban ong phi, nga hangne Trai, phah ïa nga. Haleluya. U Isaïah, Isaïah lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7, 8, ïathuh ïa ngi da ka ktien jong U Trai. Katba nang don ha kata ka jaka ki dei ki shong ki dei ki briew, ha kata ka jaka U Blei u kren. Mano ban leit na bynta jong nga ban ïalap ïa ka gospel, ban leit ban pynsngew ïa ka ktien jong U Blei sha ki bynriew baroh? Baroh jar. Jar. Ïeng u Isaïah hapdeng kito paidbah, u ïeng, nga hangne Trai, to phah ïa nga. Uta u kwah ban long jingkyrkhu ha ka balang jong u. Haleluya. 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 Nga kwah ïa phi ki khun jong U Blei, ym dei tang ban sngewtynnat. Bun kiba ong ani sngewtynnat kren da u pastor, sa dang nang action bha. Nga kwah ma phi, ym dei tang ban sngewtynnat. Nga kwah ba phin rai ïa kane ka sngi ïa kano ka jingpynsleh. Haleluya. Wat nym mih kane ka jaka khlem da rai ba nga kwah ïa kane ka jingpynsleh. Haleluya. Balei ki balang ki ïap, ki dait thah, ki pjah? Balei shoh samthiah ha ïing mane? Balei tlot? Ong iwei i longkmie, pastor, jah burom mynnin ka sngi, la jah burom. La ju tip ïa nga kawei kum ka longkmie hapoh balang. Hynrei jah burom, ong balei kong? Mynnin te phi sa shong ha khmat, ben ha khmat te. Mar ïa sdang tang kumba 5 minit pat don ruh ki thuh khana, thung khong mo ma nga te. Puk. Kyndit ra he re he. Nong kren shiphang kumba 1 minit pat long kren re. Dang shu ïa shngaiñ ïa rikhi. Jah burom. Balei? Slem nu. Ha ka jingshisha nga thiah dang kloi mynnin pastor. Rin ma balei? Dait thah. Nong ïa phi ki khun jong U Blei. Oh, haleluya. Ngi la donkam ban duwai. Trai, ai nga ïa ka jingpynsleh. Church anointing, church influence. Bad ïa ka jingdon jong phi, ka balang kan im, kan ïalap ïa U Jisu Khrist. Ki mynsiem ki ïa la im. Haleluya. Oh, u briew ba don jingpynsleh, oh, um don por ban bishar ïa kiwei. Kwah beit ba ki mynsiem ki ïa la im. Amen. Hynrei bym don jingpynsleh. Hari, oh, ka bun bha. Sa tang ka kynthoh, sa ka kren, uba kumta, uba kumta. U briew, u riew mynsiem um don por ban bishar ïa kiwei. U kwah ban bishar ïa lade. Nga fit ne em Trai ha khmat jong me? Nga biang ne em ha khmat jong me Trai? U kwah beit ban tynjuh ïa lade. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki longkmie, ki longkpa, ki samla. to ngin thrang ïa kane ka jingpynshlur ha ka balang. Amen. Nga da kwah ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki samla, ki longkmie ki nongduwai kiba shyrhem hapoh ka balang, ki samla kiba thrang ban ïa shakri Blei. Nga ju ïohi ïa kane. Don uwei u briew uba post nga ïohi. Nga ju ïohi ba pyrthei mobile teng teng ki shu wan la ka wan kumto. Ha kata ka por u buh. Nga la screenshot ha ka mobile jong nga tang nga klet rah tang tang ngan pyni ïa phi hangne phin ïohi. Hangne hangta buh kawei ka prayer out, ka prayer meeting. Bad kawei kata ka ong kumno outing. Church outing. Kaba mut buh ïa ka ïawer ba ong ba ngin don ka prayer meeting. Prayer meeting don san ngut. San ngut ki ïa shong ha bench, tuwei, tuwei, tuwei ki ïa duwai. Hynrei ha ka taïew kaban wan kaba sa leit program. Ka don ki jingïaseng ba heh ba ngi leit ban rwai choir lane ki praise and worship lane kino kino, ki shong sa ha ka bus ruh dang shong sa tnum. Ïa snoh te. Song to briew peit. Lada ong ïa ngin duwai san ngut. Lada ong ïa ngin leit, shuh ka don ki jingïaseng kiba heh to phi. La khot ïa ngi ban leit rwai ha kane ka jaka, nga dang phi ki bym wan jingïaseng mano mano ruh. Ki samla ka ong phi, phi phah ïa ngno ïa nga. Tyrwa la ka tyrwa lade. Mar balei kwah pyni kiwei. Kum katu kam dei ban don ïa ki bangeit kiba la shakri U Trai. Kham bang ban shong ha ki kjat jong U Jisu ha ki jingduwai. Da phi pluh na ïing phi mih phi pluh. Phi ju lap ne em kumne, da phi ïa dom ha ïing. Kynmaw ba ki longkmie ba don lagi. Mo la don ka jing ka responsibility ka jingkitkhlieh ki khun ki kti ïa ka ïing ka sem. Da bym kohnguh ki khun la dom ha ïing ba da shong ha ïing mane ruh ar ngut. Phim ïoh mynsiem re mar ba phi dei ne em. He? Da phim beit mar ba phi mih na ïing te. Da phim beit da ngut ba mih na ïing em. Da leit ha jingïaseng kiwei la ïoh mynsiem ne la tyndaw khlak khlak. Khlem ïoh mynsiem. La sdang ban rah kti ruh shu tyndaw hi beit te. La sdang ban duwai ruh la sdang. Tu la. Shu ba la jan mih u mat ruh da peit. U mat tyrkhong. Tai kiwei long ïaroh ïa U Trai, haleluya ruh. Khia ban ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Mar balei kam beit ka dohnud. Hynrei lada ka ïing ka khia, phi mih na ïing da ka jingbeit dohnud, phi poi ïing mane. Pluh ka ïing jingshakri. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ïa kane ka church anointed lane church influence. Kaba ki bangeit ki donkam ban duwai ïa kane. Te kata ka dei ka step kaba ar. Nga kwah, nga khlem ong ma nga phi kwah ïa kano, ka dei ka jong phi. Bad ngan sa duwai shibit ïa kata. Kaba lai bad kaba khatduh. Oh. Kaba lai bad kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi kane. Self anointing. Self anointing. Lane ka jingpynsleh shimet shimet. Ong ma nga ka jingpynsleh shimet shimet. Lane ka jingpynsleh namar ka jingmyntoi ïa lade. Haleluya. Haleluya. Nga te subang bha ïa kane. Amen. Da phi, nga ong ïa phi, da phi la biang ban pynshong marwei bad U Blei, da phim kwah paw ma phi ruh ka paw hi. Long kaba phi ju ïa peh u prah peh khaw ne. Nga ong ïa phi da ngi ki bym nang peh em. Kwah kyntait, nga kwah kyntait utu u kba, utu u siew hangtu ma. Kwah kyntait utu u mih bha khmat khmat. Ngi shrai nga de. Da leh utu utu ong kwah mih tang utu u khaw ong dai. U ïa ïa ka la da utu u stait hangtai. Nga kwah ban ong phi ka jingpynsleh da phi la biang ka jingïadei jong phi personal bad U Blei. Nga ong phi lada phim kwah paw ma kane ruh paw beit. Haleluya. Wan beit shakhmat shakhmat. Da kwah buh ha kyndong kyndong ma kane ruh mih beit shakhmat shakhmat balei u donkam bha te. Haleluya. Haleluya. Self anointing lane kata self influence by the Spirit of God. Lada phi don ïa kane ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid personally, kata ka jinglong kyrpang jong phi, ka long phi enjoy. Peit ngan pyni ïa phi ïa ka jingïohnong u briew ba don ïa kane ka self anointing lane self influence da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka dei kane, sngap bha, ka pynkha ïa ka jingthngan, ong thngan. U briew uba don ïa kane kata ka jingpynsleh shimet, thngan bha. Phi sngewthuh thngan? Da shu ong sliang nim da ka la long common palat kata ka ktien sliang. Hynrei da ong thngan na bynta U Trai. Phi ju thngan ban pule Baibl? Dik dik. Bym ïoh pule Baibl dik dik. Thngan ïa ka ktien ka jong U Trai. Une Sadhu Sundar Singh. U Sadhu Sundar Singh ha ka por ba u la shem ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong u, ka background jong u ka dei ka background ki dei ki Hindu, ki bym long te bym long ban shakri Blei. Tip kaei kaba jia? U shem ïa U Jisu, u pule ka ktien jong U Blei, u buhrieh beit ïa ka ktien jong U Blei sha ki kynrah ki kyrñium kyrñiam. Phi tip, da la miet, da la ïathiah baroh kiba jai. Hana u leit shim ïa ka Baibl ba la shu buhrieh ha ki synñium ki sniam ne ki krum ïing. Nangta sa leit pule beit. U leh kumno u leit pule Baibl? Ha surok ba ki street light. Shong beit ha u nar post baroh baroh shi miet pule Baibl, thngan ïa ka ktien. Klet jingdait pyrjong. Klet ïa ka ding ba Blei, thngan ïa ka ktien. Da tip ba dei ba ha kine ki thaiñ jong ngi ba leh kumta, nga dang phi wi ruh ym long Khristan trai. Ni kumno, map ïa nga. Nga dang phi ki khun ki jong U Blei. Lada phi thngan ïa U Mynsiem jong U Blei, yn pyndap ïa phi. Haleluya. Kane ka self influence ka myntoi ïa phi. Amen. Pynbang bha ïa phi ba phin leh kumno ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai, ban rwai, ban ïaroh ïa U Blei. Dei ka bang bha. Phi ïohi ne em u briew ba don jingpynsleh ha kaba duwai, thait ma phi ba ïa ap te. Ni u shu ïoh kyntien wan na ei shu duwai de bap shi bap, bap shi bap. Ni shu kren tuwei la sdang katno wat ruh pat kut ruh tuwei. Bad balei? Utu u don self anointing. Haleluya. Self anointing. Da phi shong bad ki dei ki briew kiba don ka jingpynsleh, nga ong ïa phi, ha kaba duwai, ha kaba pule Baibl. Oh, katno ka long jingkyrkhu. Nangta sa kawei kaba don ïa ka dei ka self anointing, kata ka jingpynsleh shimet shimet ha ka jingim phi, ka pynkha sa ïa kawei ka jingngeit, ong jingngeit. Ka jingngeit. Kato ka jingngeit kaba long, kan ong kumno, kato ka jingngeit kaba shu long beit kumto hi. Ngan ong ïa phi, kam da treikam eh, nga kwah ban ong ïa phi, ngi donkam ïa ka jingngeit kaba wan na U Mynsiem Bakhuid kaban long rhema. Amen. Kane ka jingngeit kaba wan na U Mynsiem Bakhuid ka im ka long rhema. Haleluya. Hynrei kane ka jingngeit kaba shu long natural kumne, kaba ju long kumto, phi ong ngeit. Tang ba, oh, da wan ba pynkhih ban kumno. Ryngkat nga ngeit, ryngkat khreh phet ruh, ma balei? Ka jingngeit kaba shu long. Hynrei ngan ong phi, kane ka jingngeit ba wan na U Mynsiem Bakhuid ka long beit kumba leh mano? Kumba leh u David. Wan sing, wan dingim ban attack ïa ki langbrot jong u. Byrngem, u ong nga beh ïa u sing, u ïeng ïaleh ïa nga, nga shim ïa u, te mo nga tar, nga pynïap. Kata ka dei ka jingngeit kaba wan na U Mynsiem. Haleluya. Phin ym krat. Phin ym phet. Ma balei? Ka long kumno? Ka jingngeit ba wan na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka khlaiñ bha. Haleluya. Phin ym sheptieng. Te dei na kane ka daw, da phi don ïa kane ka jingpynsleh shimet shimet, ka pynkha ïa kata ka jingngeit ba na U Mynsiem jong U Blei. Amen. Nangta sa kawei kaba mih na kane ka jingpynsleh kaba shimet, kane ka jingïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ka dei ka briew ka jong U Blei, ka dei ka Kathryn Kuhlman, mo, ka ong kumno. Ka dei ka briew kaba la jot, kaba la pait, kaba la rem, kaba la sakma na U Trai. Hynrei U Trai u shem ïa ka, bad u la shem ïa ka, U Blei u la kyntiew nam shisha ïa ka. Ynda la kyntiew nam ïa ka, ka sdang ban ïaroh, ban shakri, ban mane ïa U Blei. Bad ka ju ong ïa kane ka ktien, ha kaba ka ïeng ha khmat u paidlang kumne, ban ai ïa ka ktien jong U Blei, ka ju ong ïa kane ka ktien. Trai, ngam long ei ei, nga dei ka briew kaba la jot, kaba la rem. Bad me la shu tam ïa nga, Trai, na nala, nangnud, na ñiut, na ñier, nangne nangthai. Bad mynta nga long ha kane ka jaka, ngam don de ei ei, Trai, ba ngan siew pat ïa me, bad ba ngan ai ïa me. Hynrei tang kawei kaba nga don ka long, shim ïa ka jingim jong nga, pyndonkam na bynta ka burom jong me. Amen. Ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh. To thoiñ thoiñ. Kawei ka ktien jong U Blei kaba ong ïa shaphang kata ka jingïeit kaba wan na u Mynsiem jong U Blei, ka dei ka jingïeit hir hir. Sngewthuh? Hir hir. Da phi don kane ka jingai na u Mynsiem Bakhuid, thrang ïa U Trai hir hir. Kumba phi sliang um, phi la ïohi kata ka um, ban sa ïoh dih la batai lypa, hir hir u thylliej jong phi. Ka long kumta, yn pynkha ïa ka jingïeit jong U Blei ba ïeit beit thoiñ thoiñ ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi ki briew kiba don jingpynshlur, ki ïeit ïa U Trai thoiñ thoiñ. La phi ki ïaid, la ki ïeng, la ki don ha kano ka jaka, phi ïohi ka react ka jong ki ïa ka jinglong jong ki, ki ïeit thoiñ thoiñ ïa U Trai. Ki burom. Phi tip ha kawei ka sngi nga bat ïa ka ktien ka jong U Trai, ka hap pyndik ka ktien jong U Blei, ka pang thui ka dohnud jong nga. Namar balei? Nga ïeit bad nga burom eh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Dei kane ka ktien jong U Blei kaba hikai ïa nga kumne. Te ka daw ha kawei ka sngi nga nang bat, kum bakla, ha kato ka por ka hap ka ktien jong U Blei. Kane ka hap hangto ka plit arliang wak hangto ka hap madan tlop. Ani, kam dei kaba shu leh mynleh. Hynrei ka dei namar balei? Ka dohnud ka batai ïa kane ka jingshisha. Haleluya. Ïeit thoiñ thoiñ ïa U Trai. Sa kawei kaba ngan pyni ïa phi, ka nuksa. Sngap. Ka jingpynkha na kata ka jingpynshlur marwei marwei. Ka dei kane bad nga kwah ba ngan sa duwai ïa phi kane. Ka pynkha ha ki thylliej, ong ki thylliej. Ong thylliej. Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah, ong Trai, nga kwah ban kren thylliej. Ka jingkren thylliej katkum ka jingbatai ka ktien jong U Blei shibun, tangba nga shim tang kawei. U Isaïah u ong kumne, ynda phi kren ha kiwei pat ki thylliej, ka pynpangad ïa ka dohnud jong phi. Amen. U briew uba kren ha ki thylliej haba duwai un ym jrem. Long beit kum kato ka pukni lane ka khling, ha kaba ka her sha suiñ, pynnyngkong ka pyndonkam ïa ki thapniang wut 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 wut, ynda la poi sha kham sha jrong, ka pier ïa la ki thapniang ba ka shah ha ka jingbalan jong ka lyer. Ka shu balan, ka shu thaw timing ha ka lyer. Ka khlem hap, namar balei? Ka nang ban ïatrei bad ka lyer. Amen. U briew, ka briew kaba don jingai ha ki thylliej, da duwai un ym thait, namar balei? Balan ha ka jingai jong u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Katno ngut kwah duwai thylliej? Kwah ïoh. Nga kwah mynta phi thrang dik dik. Thrang dik dik. Bad ngan ong ïa phi, ngin sa ai lad ïa phi shibit. Ngan ong ïa phi, ko ki khun jong U Blei, ym don ka bym lah bad U Blei. I don iwei i para nga kynmaw, ngi dang long Bible study mynshuwa hangtei, hangne kynjang. I wan Bible study, i ong, "Pastor, nga kwah ba ngan ïoh jingduwai thylliej." Nga ong, "Thrang dik dik, thrang hir hir." Phi tip, nga ong, "Khie leit, nangta sa wan ha kito ban wan, ngan sa duwai ïa phi, ngan buh kti ïa phi." I wan, nga khlem pat duwai, ong, "Pastor, nga la ïoh mynne mynmiet." Haleluya. Mynne mynmiet nga la ïoh. Oh, i nang batai ïa nga ïa kata ka kaba la ïoh ruh, i la mih tok tok ruh ha ki thylliej. Haleluya. Thrang dik dik ïa U Trai. Amen. To ngan ong ïa phi, peit shane. Nyngkong nyngshap, phi da peit na ka ktien ka jong U Blei, phi da peit na ka ktien ka jong U Blei, na Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. Ha ka sngi Pentekost, haba wan hiar U Mynsiem Bakhuid ha kata ka kamra kaba haneng, phi tip ne em, nyngkong nyngshap kaba U Mynsiem Bakhuid u leh, u change ïa ka language ka jong ki. Amen. U pynkylla ïa ki ktien jong ki te. Nyngkong eh u pynkylla ïa ki ktien jong ki. Phi kynmaw, ka Baibl ka ïathuh ba kita ki briew kiba don ha ka kamra kaba haneng ki ïakren ha kiwei pat ki ktien. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jong phi. Nyngkong un ai bor ïa phi ha u thylliej. Ong Jisu, nga don ha kane ka jaka, nga thrang eh ïa ka jingkren ha ki thylliej. Kata ka dei ka jingïohnong u briew lane ka briew ba don ïa ka jingai lane ka jingpynshlur. Hei, ka jingpynshlur shimet shimet. Amen. Ka jingïohnong, peit shane phi ki khun jong U Blei. Da phi don ka jingai ki thylliej, sngap bha. Bad nga kwah ban ong ïa phi, phin sa long ka jingkyrkhu kaba khraw. Da phi duwai mynmiet mynstep, Da phi don ka jingai ha U Mynsiem Bakhuid, phi da pule ka ktien jong U Blei, phin ym donkam eh ban da batai, Trai, ai ïa nga katu, ai ïa nga katu, Trai, nga kwah katu, nga leit shatu, nga leit shatu. Ym donkam eh ban ong kumta. Shu kren ha ki thylliej. Ong uwei u briew jong U Blei, lada phi kren thylliej u Soitan u kulmar khlieh. Da phi kren ha ki thylliej u Soitan um sngew, um sngewthuh. Da phi ong ha ka ktien ba beit ba shai, A Blei, mynta ka sngi ngan leit jingleit, sngewbha da ker ïa nga, pyllait ïa nga na ki jingpynshoi, mynta ka sngi ngan leit jingleit. Phi ïa duwai kumta, u Soitan u ong, ei, ei, u ong ka dei ka group, ei, tu hana, mut leit jingleit mynta ka sngi. Leh bha ha ïa u, bad nym pyllait. Ta ka daw phi khlem ïohi. Namar balei? U Soitan u long spirit, u long mynsiem. Namar u don lang ha kajuh ka group jong ki angel. Namar ki angel ki long kita ki spirit being, ki bym don doh met kumba ngi ïohi ma ngi kumne. Ki long mynsiem. Te kajuh u Soitan u long kumta. Da phi kren ïa ka ktien kaba beit kaba shai, u Soitan. Ta ka daw barabor phi ju lap ne em, mynstep phi duwai, Trai Jisu, masi pyllait noh ïa nga na kine ki jinglen basniew, na ki khmat, teng teng na ki jingbam, na ki jingdih, na ki jingmlien kiba sniew. Pyllait noh ïa nga Trai, ne sngewbha ai bor ïa nga. Mynstep phi la rai, ngan ym leh shuh mynta ka sngi, ngan ym leh shuh. Phi khie na jingthiah, phi leit baroh shi sngi la lah, dei ne em? Da wan tyrwa, he ei, bam. Ngam treh re mynta ka sngi, oh, dap leh ka strik. Te ba smoke. Shim. Paralok, paralok te. Phi la sngewthuh te marwei ba kam long kaba bha. Hynrei pat dei ban ïaleh te phim lah sngewthuh. Te phi la duwai kumta. Baroh shi te dang 12 baje de, da wan tyrwa, eh, shim, duma kyllaiñ. Lane sikret. Ni mynta ka sngi te ni sngew khlieh, sngew ba ïong, sngew kieng khlieh, em, tam lei lei phi. Ta, la lait, marwei marwei phi sngewthuh. Uish, ai nguh ïa me Trai, nga la lait. Shuwa ban sep ka sngi wan sa uwei. Phi mut leit shano? Mut wan noh ha ïing. Ah, ta, phi ïa shait, phi ïa khlaiñ. Ha, ïa shait ïa khlaiñ. Phi wan ne mynta. Oh, wan shatai. Oh, leh bang bang ïathuh khana tu. Shisien sei jai. Katu ka jingsei ba jai te. Jai. Oh, mynta mo. Oh, ta kein. Te lashai phi leit shano? Oh, u leh shuwa ïa lade. Jai jai. Shuwa ïa lade ni, oh, lashai mynta ter ter. Shibit mynta la pynskuin mynta. Namar balei? Kitu ki dei ki jingpynshoi, phi tip ne em? Kano kano kaba dei ka pop ka long kumta te. Ei, da la bang kum ding shnar Soitan. La bang kynriang ne. Pat sngewthuh. Da la dep te la dep shna. Tu ma kyllaiñ nangta ta bang kynriang hangne kum ding shnar jong Soitan. Hangtu sa ïa pynshna sa ai hangtu. La klet la da pung. Da la dep tan lai la la mar shiteng. Ah, Trai. Mynta mynta ba la ngi kam treh shuh ri. Ni la ri. To, to leit noh. Ha, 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 leit noh. To leh leit noh. Mar mi beti. Wan shi beti ïing Trai nga la ong ïa me mynne. Nga la ong ïa me ïarap ïa nga. Balei bym ïarap ïa nga? Hato me ïohsngew? Kynroi sa ïa U Blei ruh. Ka daw ka long ngim tip. Phi kren ha ka ktien ba sngewthuh, u Soitan u ap shrip beit thik ïa phi. Da phi khlem duwai, oh, lait kylla. Ta ka daw sa ïa ki briew, nga duwai re nga. Kam lait. Kat nang duwai nang eh kylla na. Ta ka daw, pyndonkam ïa ki thylliej. Haleluya. Da phi kwah ong nga kwah lait noh ïa ki briew. Uruma sikiria molo makarabaya. Soitan. Ong kumno, ong kumno. Tu rep, tu rep. Baroh shi sngi phi jop. Khlem sngewthuh Soitan confuse noh. Haleluya. Kata ka dei ka jingïohnong. Amen. Haleluya. Ïoh ba phi ong, eh, pastor, ba bang ktien bha, ba nang bha ban pynroh ngon phi. Tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Kiba mad ki lah ban ong kumta, tang kiba la mad ki sngewthuh. Katno kata da phi ñiah kali ruh. Enjoy, da la thait ïathuh khana. Oh, enjoy ne bad Mynsiem Bakhuid ïa ki thylliej. Dei, ha dukan sha ruh enjoy bad Mynsiem Bakhuid.